ke jinggela ke bakrau ke balawan rak jingjak burom ya ke sarkar Pakistan. Kisipai Pakistan kisaki ya ke jing pedwir ke basirkai jong ki briu jong ki. Kilat pathai kubor ki etho bah pedeng ke jingma jong ke thama bat ke India. Kisipai jong ke tanat sipai ki pedkerat na Pakistan kumba sahojar san spangut kisipai bat ars pak san pengut ki officer kila depan penkerat nei risan na ke jaka trei kam jongki na kementa kito kepomtip ka India kelamat ya ke jingsha thambor ka bajur ha pahal kam jongga Kashmir ha ka ba arpeun ringut ki breu kelayap bat kitna trei kam kila apa ka Pakistan kala la bandon shadin jong ke ne ke jingsha thambor shu ki kubor ki yethu ki pan i ba ka jingki jong ki jing yarisan ha po ki sipai Pakistan kadai ke bala pelong kambun sin namar ka jingting ya ka jingsha thambor ka bakrau jong ke India bun ki sipai bat ki officer ki balas ngau khia ya ka jingma jong ka jing her thma ka bapura ki jit ban ino ya ka kam jong ki lai thu ba ki long ying ki bas ngau khia jor ya ka jing sngan jong ki ba e bathon jong ki kentu ya ki ba kin ino ya ka kam jong ki kat ba ki don ki sipai ki bala de pan her shuki ki wairu ki dam pangkre ban her shuki ka bapan i ya ki jing e ka banang jor hapo ki sipai jong ka Pakistan Shu ka kubor ke leitu ba kijing jia berangshen kila palong yau he sipai jong ke Pakistan u Asim Munir ha ke jing kendit ke bakrau mbat la kemi lenti mbale se ki don ki bashim ya ke sinjam ki bating e ki kubor ki yetu batang hapo arsngi ka jing don ki bompat ju don menoru kala i no bun ki kam sipai ka bapani ya ke jing sneu longo ka bajeliu ha pedeng ki sipai nalor kata ka Northern Commands area kala yo i mba palat cispa ngut ki officer bat sans pak ngut kisipai kila risans katba ka mangkal skrop hasilenter ka lines of control kala yetu bakidon nyipu san ngut ki officer bat palat sans pak ngut kisipai ki balmi no na ki jaka jongki hapdeng ki kubor syapang ga jing risan ka siti ka bajur ba ka bayai lamba hapdeng kisipai kala shim ya ka jing perkhat ka siti ka kam ba ka jing le jong ki le no pahal kams kala nang jur shu sya ka jing e jong ka thma ka ba palong ya ka jing pedwir ka sithi om tang ka bakot ya ki sipai ban kentat ya ka jingting handrai ka kenturu ya ki ban penskem ya ka jing smai jongki ban mat pene ya ka jinglong dah ka bapangsan ya ka jing don kam jong ka jing yeteli hapo ki kerdan